Yaro itrai. Hallelujah. Para banget bi'et. Naduk kilong kepa, kilong kemi, ki kon samla, kan tebat shen rang, ki hap ki baren. Hakan ka por ke bakanta, na ong ipi. Kadon ka kubor, bo try jengi. Jesus Christ unong penim jenga jompi. U ai, bat ubu aga donut jenga. Upen shed aga donut jenga. Bat umen sim jong try. Umen sim bakoi ublay. Upen ki ikaman sim jonga. Uken tu ika donut jonga. Hagan ika por ke bakanta. Ya kabangan yo. Ban pensiau hapedeng jong pi. Ya nika kubor ke jong try. Ya kabangan yo. Ban ya tu ipi. Ya nika kubor ke jong try. Hagan ika por ke bakanta. Ya kabangan yo ban samro hapedeng jong pi. Ya nika kubor ke jong try. Ka kubor ke jong try. Utrai ong kumne. Wat long kita kiba yot tia haka jing telot ban syakriyo try. Wat long kita kiba sngau thai ban syakriyo try. Wat long kita kiba yot tia haka jing sngau ngia ban syakriyo try. Para bangai be kogi kon besus pa ki jong belai. Ko kiba it ki jong try. Utrai ong kumne. Belai ong kumne. Jisu ong kumne. Nong penim nong suspa jenga jong pi. Ong kumne. Wat long kita kiba shit ruam. Bat kiba kriat ruam. Wat long kita yeng ruum yeng. Syong ruum syong. Kene kalong kiba ma bha. Kadau try. Kadau belai. Prino ya kum kita ke jingma ta ka au. Nga ong yipi ke jingma ta ka au. Hakan ka por ke bakanta. Nadu kilong kepa, kilong kemi ki kon samla, kan thai sherang ki hap ke berit. Nga yang hang ni ban perta ban yatho yipi. Ban kerana pedeng jompi. Do kendit ben riu no. Kendit ben riu no. Bat da kijoi kloi kloi. Naga neka jing yo tia ka jompi. Haka jing telot ban syakriyo try. Bat to kijoi no kloi kloi. Naga ni ka jing yo tia ka jompi. Haka jing siyo thai. Haka jing man thai. Ban syakriyo try. Bat to kijoi no kloi kloi. Naga neka jing yo tia ka jompi. Haka bas nyongnya ban syakriyo try. Kena ka por ngong ipi. Ladadan ka Bible hajan jompi. Aktien ka jong try hajan jompi. Puli lang bat nga kanay kapor. Sngap. Kabenta na kakatien jong blay. Kabangadon ban pensingaw. Ban puli pedeng jong pi. Haga na kikanta. Kata ka day. Sikinong Ephesos. San kalanong. Kadakot ka ba katsaw. Sngap ba kikatien kiba ong kumne. Sngap ba ni kakatien jong blay kakren kumne. Syashkor ba kanay kakatien ka jong try. Kakren ya nga. Bat kakren ya pi kanay kapor. Kabakanta bat to pediang kanay kakatien ka jong blay. Bat to ngejiro ni kakatien ka jong try. Bat to ay jaka ni kakatien jong try. Bat to kongoro ni kakatien ka jong blay. Kaba ong kumne sngap. Naba kumta uong. To kijot me ubayot hiya. Bat to mi na kita kiba yap. Deo Chris un pensyay ya me. Hallelujah. Yaro you try. Naba kumta. Ko kilong kapa. To mi. To kijot. Nagata. Ka jingyo tia ka jompi. Ka jingem. Betelot ban syakriyo try. What I jaka ka jing telot. What I jaka ban ka jing telot ban syakriyo try kan sen syar ka jingem jompi. Kan sen syar ka jingmo jompi. Dan kan sen syar ka jingai ka jompi. What I jaka ka jing telot ka Bible ka keren kong. To ki joit me bayot tia ka jing telot. Kan ka por pio snyaw. To ki joit me bayot tia ka jing telot. Ki joit me bayot tia ka jing snyaw thai ban syakriyo try. Ki joit me bayot tia ka jing snyaw thai. Ka jing man thai. Ka jing le thai ban syakriyo try. Ki joit me ba snyaw mia ban syakriyo try. Nga ong ipi. What I jaka ka jing snyaw thai. What I jaka ka jing snyaw mia ban syakriyo try. Lada pio iya di. Pi snyaw thai ban syakriyo. Pi le thai ban syakriyo try. Pi snyaw mia ban syakriyo try.
Pis ngongnya pilenya ban syakriu troi. Hakan ka por bakan tang ka Bible ka kren ya pi. Ka Bible ka kren ngi. Ka tin jo bela ka kren ya pi. To khi joy na ka jingo thia. Hakan jing sio thai. Hakan jing sio mia. Ban syakriu troi. Nga ong pi. Lada pi syakan oi. Hakan jing telot. Lada pi syakan oi. Hakan jing sio thai. Lada pi syakan oi. Hakan jing sio mia ban syakriu troi. Yo pin yap. Da yap shisha. Yo pin yap shisha. Kandet benreu. Hakan ka por ka makantra nga ong yapi. Mino naga jiap. Penimno iladi. Ukres utrai jonge. Un no yapi. Un rangli yapi. Ka kti jong un pensyai bor yapi. Un kersyan bor yapi. Nga ong yapi. Kum ni ong try. Wat lang pi kita ki bangai yo try ki kon be suspa ki jong lai ki mai ki jong try na do ki long pa ki long ki kon samla kam dai ya pi ban long kum ni ki ba shit ram ki ba kriat ram. Ngim dai ban long kita ki ba shit ram ki ba kriat ram. Wat long kita ki ba shong rum shong yeng rum yeng. La de pi long ki ba shit ram ki ba kriat ram. Yo try un prino ya fi. Yo try and pray no ipi. Yo try and pray no ipi. Kai ke ban jia ipi. Piju berkat na. Yo try and pray no ingi. Kai ke ban jia. Kini kisni bayam. Kisni berkat tu. Kapor berkat tu. Kaya ke berkat tu. Ki kenta kilong ke berkat tu. Kendit benda. Nio i kilong. Ke jing tray don bor. Ki bor jing tum kini kisni berkat tu. Ka jing tray don bo arus im jang ka jing tom hagan ki sni ba khaddu kalang ba ishar kai hado kata-kata ye ke ba ngek ke jong trai udah pensyoi udah ring merau ye ki syaka jing telot syaka jing thai syaka ban nya ban syakriu trai kiot hia haki jing sngo ba ka pertrai kiot hia haka spa kiot hia haka jing ijri ka pertrai ka bangi i di ke sngi ke yang ka ba khaddu ka ishar kai Jisu Quran naga gospel chung Marcos khat sau kalanang rekhot ke balai pepra to syarai bat to duai bapin om hap ka jing pen shoy bapin om syangat ka jing liam ki jing pen shoy bapin om sut ro syapo jong ki jing pen shoy shisha o ngatir onot jong pi ngatip e ke mensim jong pi pitrang pisliang bat pilong bala kaloi Henry kena ke dak bedi ke syangat ke jing pen shoy kena ke dak bedi ke syariam jing pen shoy kena ke dak bedi ke syaring merau ke jing pen shoy jong sem jaga jing dom shisha hoi na pedeng jong pi pisngo pitip ha ke men sim jong pi ka trong ban syakriu trai ka i yo trai kalong bala klobod yo Jisu hai kena ke dak tan syadid nama ka dok ka syaring merau hake jing pen shoy jong sem jang ka jidom kene ka dok bedi ka syaring merau hake jing telot kene ka dok bedi ka syaring merau ka jing thai kene ka dok bedi ka syaring merau ka jing sngong nya ban syakriu trai pi don ka donan ka terang ka basliam ban syakriu trai pi don ka man siman syakriu trai hare kene ka dok bedi ka syaring merau ka jing telot ka syaring merau hake jing sngau thai kala syaring merau hake jing sngau ngia ban syakriu trai haleluya haleluya dai tigrau pola apostol Quran usyakri jong blai Quran pilaun puli kata kastiu pola apostol cikenang ram niau lunang dekat ke bakat kendai uang kum ni namar kata ya ka babha ka bangada kwa ban le bat ngada mon ban le ngada snubha ban ngada snubha eru ban le ye kata ke babha henry ngamle ye kata henry ye ke besniu ngada ngada ijli ngada isi ye ke bang ngamon ban le henry ye kata ngale bunsin ke pelong ngi kata ye ke babha ngi kwa ban le ngimon ru ban le henry ngim le henry ye ke besniu ngi isi ru bat ngimon ban le ngim kwa ban le henry ngile Ong Paul Apostol ngi kwa ban syakriu belai ngim kwa ban thai ngim kwa ban telot ngim kwa ban sungia ban syakriu trai Henry penlong penban ki breu ki bat telot ban syakriu trai
ki beri bes ngau thai ban shekriu trai ki beri bes ngau nya ban shekriu trai long pen ban kumta haleluya angenya pedang pi phim kwa ban long ki batolot phim kwa ban long kita ki bathai phim kwa ban long kita bes ngau nya ban shekriu trai pi kwa ban long ki baklain hau trai pi kwa ban long kita ki baklain hau trai Jesus Christ pi kwa ban long kita ki baklain ban shekriu trai kwa ban long ki khun jong ka himau belai pi kwa ban long kita ki sembai babha ki jong trai snap bo Jesus Quran snap bo belai Quran shashkor bo Jesus Quran na ka gospel jong Matius khat lai ka nong da khot ka balai pe pra u ong kum ne ka ta ka lingkha ka jong belai ka jing trai ka jong belai ka dei ka ne ka perthai ka Henry kita ki sembai babha bakilong ki dei kita ki khun jong ka hima utrai belai Henry kita ki nyot bakilong ki khun jong ubamat siap utrai ong kumta siap belai ong kumta ngaong yepi lada nisa ka jing thai ka jing telot ka jing snongnya ban shekrio trai yo kelanyot onela kelanyot ka ai ke banjia utrai usa prino habu utrai pri yo strike te om priang shima jungu direct jika dingbam julep sanju ya kenai kalau ke besngoma kenai kalau ke besngotre ngakan tubat ngaya wer yepi haleluya kenai ke perthai ke de kalengkha ke jong utrai ong utrai Jesus ki sembai jong ke hima babha ke jai dai kita ki khon besuspa ke jong belai dai kita ki banget ki jong troy dai kita ki besyakrio belai dai kita ki bei yo troy dai kita ki bot yo troy kita akan ki sembai babha jong ke khon jong ke hima ke jong troy kita akan ki sembai babha hagne ke por nga ong epi you right ye ke jing thai ke jing telot bat ke jing siongnya ban syakrio troy shim karai bat kod jingmot jisu angkum no na gospel jong Marcos pra record ke balai pesong lai pesan lai penrele penyau le peprap terpin pule utrai angkum ne jar ubamon unu bamon uban wan ban bot na din jonga to shim karai haladi shim ka jingkut jingmot haladi ale wan bot na din jonga bat to len yaladi ale wan bot na din jonga bat bai geding pna jonga bat to bot yanga ngong ipini ka por ke bekentro kapor kaya kisni ki kenta ka bangitan ni hap len lade ni hap kut jingmot ni hap raikot kat syaba uyalam ngan bot kat syaba uyalam ngan bot tang yau jisu ong haladi nganom telot nganom thai nganom sngongia ban syakrio trai man kasngi ngan man kerhai haka kam jong ka jing penem ka joblai man kasngi ngan imro hakata ka jingem ka ban syakrio trai Jesus Christ man kasngi ngan i joblai dega donot dega mensim dega jing mutje berkat dega jing embaro ngan i jo trai haleluya ka bangi i shisha kini kisi ke bakenta kini ki ya ke bakenta kapap ka manbun kapap ka manbun kapap ka roy ka jingi ki babun ka man kriat ngap Jisu Kran gospel jong Matius arpusau dekat ke bakat kapap ka roy ka manbun ki jingi ki babun ka man kriat ngi ki mesim ki bakodor ki yo tia lengai kapap ki yo tia lengai ha ka jingkon oi jingi kapap kaman sim jong ki ai le ka pop ka ma ka ka wai ka long ka tin jong le ka kran Ezekiel kat pra ka khat ka basa kaman sim ka bale pop kata hi kan yap bat kan yap shisha ka ma kaman sim ka bale pop kata hi kan yap bat kan yap shisha Paul Quran ka syupol apostol ci nongrong henriu ka lanang ka khat ka ba ahar pulai ka bai dong jong ka pop kalau ka jiyak hanroi ka jing ai ka jong ka jing penem kai da u Chris Jisu bau try jonga u ba jong pi da ka jing ai ka jong hoi shisha
Ngi baro ngi la lepop. Henry de jingai ga jungu. Kapan imnya nga. Kapan imnya fi. Paul Kren. Kasih Paul apostol cikin nong ram. Lai kalau nong dekat ke baar pulai. Baro ngi la lepop. Bat ngi la duk lang ka buram ga jong try. Henry ublay u ai u kon bala kamar way u want ke bertai ban kiu holding pena ban yap na mentagi pop ke jonga ka jongpi ban kenya de ka mentagi jonga ka jongpi ke kenya ka bem ke ulang tang chisen halor ka ding pena ban yo ma de ke pop jonga de ke snam jisun sai pen ko jonga de ke kentin mau jisu kren ban ma benga ngini op priang ka jing pena mau try jisu kres ka jing ai ka jong kapan em ye fi kapan em ye nga kapan em ye Menta nga ong ipi. Hallelujah. Para bangai be naduk kilong kepa kilong kami. Ke konsam la kan tebat senrang ke hap ki baren. Naduk menta wat long pi kita. Ki bayot thia. Ha kata ka jing sngo thai bat ha ka man thai ban shakrio trai. Wat yot thia ha ka jing tolot ha ka jing sngo tolot ban shakrio trai. Wat yot thia ha ka jing sngo ngia kita ki bangia ban syakriyo try. Wat long pi kita. Kiba shit ruem, kiba kriat ruem. Wat long kita yang rum yang syong rum syong ngaong ipi. Yo try prino kane kalong kebama. Lalu try prino kane kalong kebama keba abjing ma. Menta to yang ban yele persya. Ye ka jing trot. Bat ika jing thai. Bat ka jing syong ya ban syakriyo try. Yang ban yele persya eka pop ro hado banda mi snam ketian jom blai ka kruan ni Hebrew khat ar khat ba saw pimpat yele persya bat ka pop daw pen persya hado banda mi snam ni ban yang ban yele persya ban persya eka pop daw pen persya shisha hado banda mi snam pek nga ong ipi ki kun ki bala kha no blai ki kun ki bo blai la pen kha ki kun jong ke hima jong blai bat kita gi sembai ba bha gi jong try ba ke long ki kun jong ke hima jong blai kim ju le shu ka pop kim tra shu ka pop ong ga khtien ga jong try chi chi ben kong jong yonis lai ka long da khot ka ba khandai wai po wai baro bla kha no blai ju le ka pop tra shu ka pop nama kata ka khtien ga jong blai bala suthi ni ki donut hagi tisnam ge jungi bala perkai no blai lang ba daga khin ge jom blai dai te kada la shu ban le ka pop bat tre shu ka pop kim yo thia shu ka pop nga ong ipi para banget be ha perte ko mi khun jom blai ngilong kilang brot ki jom try wa pi kum kilang brot ngan pha ipi syakita badan usuri chau suri kau ngut bah ngimat ke jing ek kendo jing ek ngi syam jing ek ngimat jinjar ni sela kendo pertai upol Quran pulilang bat ngani ke por ke bakenta ka shu pol apostol cikin ram san khat ke balai uang kum ne hanrai na snyo komandro bat nga komandro haki jinjar uang bah habanga mat jinjar habanga kandu jinjar habanga jingem janga ka jingi haki jinjar nga kamen haki niki jinjar namar nga snyoto ki jinjar ki wan ra yanga syakata ka ban long baklain haka jinga dai baru belai ki wan ra yanga syakita ka ban long kita ka bai im baru belai ki bai yait baru belai ki wan ra ro syakita ka long ban long ki bai janai khamat ka jong try nganang yo ban jan kham jan shoblai ye ka bangaram yo ban jan kham jan shi shu shoblai lang ba ke jing bat ke jing le lang ba ke jing ja ka ban janai ki tang ka wei long ba ni la ban le ki ai ke bar de ka ai ni la ban le da ngau bru da pi ki bru ni nam la ban le ka no da ka jipan shai bor ka jong try Filipi sau da khat ka ba khat lai ngala ban le ke ai ke baro Daw tahu boring daw tahu bekersian boring daw tahu bekersian boring boring ngalaban leki baru
Ngalaban job bagi jing jor, ngalaban job bagi jing ngalaban job bagi jing pang bagi jing stom, ngalaban job bagi sim juga jing dom, ngalaban be bagi kesot, ngalago try ngalai le kai baro. Deka jing pun syait bor ka jong lay, deka jing kershan bor ka jong try. Jika mau try dap keren mau lay dap keren uang ba, deka gospel jong yonis kasan dekat besan uang, naba klamanga. Him la ban le ai rueh. Kalang ba shisha. Klam oblay ngimlong ai rueh. Ngimlong ai rueh. Ngidon kam kena kawai. Rabangit behay. Kin man ke be how try Jesus Christ. Ban ya how try. Ban long kita kiba climb. Tolong pi kiba climb how try. Bat hakabor jong ka jing climb ka jong. Ya roy try. Long pi kiba climb. Ban shekrio try. Tolong pi kita. Kibril kibam singau thai. Kibam man thai. Ban shekrio try. Wat singau ngia. Ban shekrio try. Ino. Ye kaneka. Jing em ka ba. Shit ram kriat ram. Tolong pi kibril kiba shit ram na ka bantau try. Wat long pi kita kiba shit ram na ka bantau jong blai kham da tip ekalanti. Pulai kita pinlah. Upol kuran shikenang ram cipo dekat ke baan. Kidoan ki basngaw shirham na kabantah ka jomblay, handa ki singaw shirham na kabantah ka jomblay, hakata ka jingbam tip, kilong penpan ki persya ka hak ka jomblay, kim ko mo ka hak ka jomblay. Ngidon ki singaw shirham na mantau try. Da ka bagi tip ka hak ka jong try ong pol apostol. Da ka ban tip ikalenti ka jong try. Da ka ban tip ka ketien kalenti ka jong try, ka ketien ka jomblay, kalong kalenti ka jong try. Da ka ban tip kum no ban shakriyo try. Hakata ka jing shakri ka ba shisha. Haka jing shikri bo belum cham singau ba. Hallelujah. Yeroi try. Tengah ong ipi. Habang shikri try shibun ke jing ke bang iman. Ngidon ke jing kermen. Bat kata ke jing kermen. Kau pi kermen hau try. Baka keti jung try ke pen syait bor ipi. U blame pen syait bor kersan bor ipi. Un ai bor ipi. Pin job lut kene baro. Ka jing kermen ke bangi kermen. Ngilong ki khun jang ke jing job. Bat kanom pen lek rang bukho engi kata ke bangi kermen. Pulih kita pinlam. Kasih pol apostol cikenang ram. San dekat ke besan. Ka jingkermen. Kam juk penrain bukho. Haba bikermen hau try. Pingi kermen hau belai. Ki khun jom belai ki kermen. Kin poy ha ke himau try. Kin poy ha bening. Kin ya syam baro belai. Kin ya kendo baro belai. Kin kendo yo jisu. Kin syam yo jisu. Kin ya ban kendo yo jisu. Ha ke hima ke jom. Habadan ka jingkermen. Kata ka jingkermen jung piau try. Kanam perlerai bukho ifi. Yeroi try. Hallelujah. Kana ka khubor. Try Jesus Christ. Ublai junga jung pi. U ai bu ada anut janga. U pen shet anut janga. U men sim bukho ublai pen ki ada anut ki men sim janga. Ban pen singaw ban ya thu apreng jung pi. Ban sam apreng jung pi. Ublai de koi pi kilong kpa kilong kemi ki khon sam la kan te ba shedram ke hap ki baret. Ki bayo singak ba sha skor nai kanta. Ublen dekar kui pi. Kena ke por ke bakentang kuat bantuai mentah jong pi. Tui pendam ikli. Try jisu. Yarap ikilong kepang kilong kemi ki konsam lah. Kan tebat serang ke hap ki baret. Kiba sengap kiba syak skor kena ke kubor ke jong me. Isnai sengau sunai yaki. Ker kui ki ko try. Men sim koi ngaduai. Yalam yaki. Oh jisu be jong. Me try ablay jonga. Me kersyan me yarap iki. Nanduk kena ikan tanah ke por. Bakin amlong syuk kita kibat telot ban syakri me. Bakin amlong kita memantai. Bakin amlong kita bersengong ya. Bakin am yot tia. Nanduk mentakin am yot tia syuk. Ya ka bagi kita kijoy. Ya bagi kita mi na kita bayam. Nangat me pensyai iki. Nangat me pensengong tu iki. Me ai kata kajing singau shaman semaki. Kin bot kin syakri me. Daga ba ai ti lot daga ba syangi alot. Daga berat lot hame. Klam da syap ting. Kin bot kin syakri me try. Kar khu yo wei poi barok biok singau ba syak skor ne khobar ke ba kanta. Kin don kajing kar khu jom me. Kin don kajing alam ke jom me try. Name ableng da pan kine baro. Kar tengo jisu hala kar tarde. Amen. Amen. Yero try. Ublen kar khu ifi. Kena ke por ngong ifi. Pim de ban long.
Kita syir roh em, bat kita kriat roh em. Jadi ben long kita syir roh em, ban syakriu trai. Kan mau perabang itu. Kan ega kubor trai ai. Kan ega kubor boleh ai. Pengan persiap dia jumpi. Ku boleh shibun, ku boleh kerkui fi. Nam tak keburam jump. Amen.